Health Minister Dr. Ampareen Lyngdoh today admitted the shortages of doctors in the state and the MDA government is trying very hard to find the solution. The health minister made a statement while speaking to media at Mawthawpdah village, Mawkyrwat, yesterday, after she inspected the Sngi Mawleng Sub-Centre and Mawthawpdah Primary Health Centre, South West Khasi Hills District. Ai khublei shisha ïa ki nongtrei ha kine ki centres. Khlem ma ki sorkar kam lah ban trei. Sngewthuh ki paidbah ki don ka jingud ka jingnam ba duna ka service. Tang kawei nga request ïa ki paidbah, khie seh, khmih peit, khie leit seh tyngkhat. Haba ngi la don ka sub centre san hynriew tylli shane, ki khun ki kmie ki dang khai ki khun ha ïing, kin kwah ban shim tika ïa ki khyllung. Ka jingim ki paidbah ka long kaba jynjar namar ba syndet syndet ki shu ïap, kim ju leit check BP, kim ju leit peit shini, kim ju leit peit blood pressure, kim ju leit peit ei ki briew. Te nga kyntu ïa ki paidbah, kine ki centres ki dei ki jong phi.